Dap lagi jing sungu yu blay ni kapor ka mentai ka bang yo pat benya kren yung bat pi. Lagi bagan ni ku step akan ni sngi ka menta. Ai ngu yu blay ban ga si sngi yo ban yo snow ya tien ka jong blay. But nga ai ku blay firu. Way pi way ka ni kapor ha ka teng ba tiang tam ka badan bor tam ka jong try unong pen em jingi u Jesus Christ. Pangangai kini ka kubor ka ni ka sngi ru kan long ka kubor jong ka jingker ku ya pi. Finang yo bor shu ban shikriu try. Finang yo isu ya ga jingpel slek do men sim bakut ya ga ba finang la ban im na ka matau Jesus Christ. Ka kubor ga ni ka sngi ya ga ba try bu ka download junga ka long na ka gospel u Lukas ni ka lenong ka ba khat nyo. Kani ka khat ka ba ningkong terter. Kini gilong kikintien ya ga ba u Jesu kren. Kini gilong kikintien ya ga ba u Jesu u ai ya kita kinong snap. Ndai tang hakat ko por Hendaka day na kabenta jongiru hangani kapor. Ujisu ongom ni. Ula ongru hakisenran. Kalong kabam la ya ke jingjin tut ya kaban numwan. Ujisu ong ya kani ong kalong kabam la ya ke jingjin tut ya ke ban numwan. Kamut kinwan be ke jingjin tut. Haba fisyakri utrai, haba fibot yu Jesus Christ, haba pila anget yu Jisu, naduk ka donut barok kan wan bet ka jinjin tut, ki breu kin tut bet yu tau breu, ubabot shisha yu Jesus Christ. Namar ubreu ubabot yu Jesus Christ, uya yak lenti ke babet, uya yak lenti ke badai, kamdan ke jing tok, kamdan ke jing syukor, kamdan kita ki kamkai, kamdan kita ki tanglang, kamdan ka no, kabalong, kaba kenja perthai, dan kaba kenja ijli. Dading ta kita kiba empat haga percaya. Haba kia don lang bat kita kiba bot shisha yu Jisu kiwet. Namar ba mla ban ya le lang, mla ban ya yat lang, mla ban ya trei lang. Kadau kalong ba kajing em jo kini kiba bot shisha yu trai. Kalong kongpong. Dading ta kim nget syuk kumba nget kini kiwei, kim le syuk ru kumba le kini kiwei. Kim yat lang ha kejuk kelenti kumba yat kita kiwei. Tadeng ta maki ki abi tik hakalenti ke jong try haga ktien ke jong try bat ki shakri kum ta kum badai na ke ktien ke jong blai bat kini ki brio ki bam pat pediang yu try ni ki ba shulong belum mala kata ke jingat jam ki thut bet ki kita ki brio ki bakum kita bat gam ong tang mentahan rei nadu menchua mendai pen pet ya kene ke wai baki reuniam ki farsi ki sadusi kita ki temen besan kita ki rang ba leng do ki nong thok ki wit yu Jesus Christ sadu kata-kata. Balai kiwet ke dau kelong, bau Jisu am im kumaki, long kumaki, ulong uba kamper, bat ulong shisha, uba donbor, bat habu yalap ki breu shisha ki jingkerku, bat tang bu yalap da kektien rekadon ke boru, haga jingalap ke jeng uba pen kia ki bapang, ki beshitam, ki bisha te eksoi, ki bisha te hagi bor baman mensim jingdom baro ki yo ke jing pelat, u Jisu udan ke bor do kata-kata wat upen im yau tau bayap. Tadeng ta kini ki riu nyam ki thut yu Jesus Christ. Namar la ki alap maki yam habaki kran maki. Namnang sngap we arngot e gi besngap. Rabau Jisu u yalap habau Jisu ma u hikai diki hajar ki briu ki wan. Shau Jisu. Bat ban sngap ki jikai ki jong u. Bat ki diang jingker kuru habaki mi na kata ka jaka. Tadeng ta kawan ka jing bishni, kawan ka jing pihon na ka liang jugini ki riu nyam. Bat kawan ru kata ka jing thut haki kida thut shisha yu Jesus Christ. Bat kida apru lano bakin yo ban penyap no yau Jesus Christ. Katar kolong kumju adin jung Jesus Christ iba ki reuniam ki shun bhai ya kita ki briu jong lenti mo kita ki Kristan. Padeng ta uba shun ya ki nengkong tin juble ki tho ingi bagi dai kita ki reuniam bo we ni kita ki reuniam udai usol jong katarsas. Udah thut shisha ki Kristan. Udah thut shisha ki briu ki bakam bakilong ki nong bot ki jong Jesus Christ. But lapen shitam ki Kristan. Shisha ki long ki jingwit ka long sha ka jing thut ki kita ki ba bon ki badan hakaniam. Kita pen shitam ki kita penjen jar ki bat hadu banda peniap ru ki. Wei na kita ulang Stephen temen besan ubenengkong kabalang hapo Jerusalem. La thut u dagi ni ki reuniam. La thut u. Shisha lagi ki briu jong ka perthai. Haduk baki da kawang mau yu haduk bau dayap. Lain tang kwa abanong ifi kamdei te tang kapor Jisu, kamdei tang kapor ki apostol baki beri ki thut ya kita ki be syakri utrai. Nda haduk ini ki sngiru la da fi syakri shisha utrai. Ka perthai ka thut ifi, ka wit ya fi. Ka thut bet.
Namaro balay ba film le syuk ko male maki, film ya syuk ko mayat maki, film nget syuk ko manget maki. Lagi pa ai bi ban le ke tur film le syuk namaro balay ba pi pil anget bi tik ha ka tien ke jong balay ba fi le bi tik kat kum ke ji kai jong Jesus Christ. Tara ko perthai ka thot ifi. Tadeng tau Jesus ong ini ki kentien ong ba kalong ka bamla ba ke jin thot ki namwan. Ken wan ba. Tambah kam le lada ka perthai ka thot yangi. Tambah hang ni u Jesus ong ye ka ni ka wei pat. Astunat bu Jisu pen pai pat da kongpong u ongkom ni. Henry kordit yauta da obakiwan. Wong pat kordit yauta ubrio. Lada ki jingjin tot kiwan. Kamut kum no kan pat. Kamut dan ki brio ki kwa ban long kristan shisha. Dan ki brio pat ki wamut ban bot shisha yu Jesus Christ. Henry haba ki pet pat igita ki bakam yel di baki long ki kristan ki mi i hangno ru yu Christ. Kaji im ke jongki kalong pathar. Kajing im ke jongki kalong lingkar, kajing im ke jongki tangga kamkai sudah, kadi kabam rohaki, katok syukur rohaki, kajing im ke balali rohaki. Tading ta kini ki bamut ban bot yu Jisu kimi yu Jisu, tading ta kiduk mensim no ban bot yu Jisu. Tading ta haga jaka baki kin long ka jingker ku ya kita ki bakwa ban bot yu Jisu, ki long pan ban ka jinjin thot yaki. Baki ta ki bapet ki ban bot kiduk mensim no. U Jisu da dom hadu kata udah bitar itu ki breu ki bakum kita. Kilong shisha kum kata ka jinjin thut ya kita ki bamut ban but shisha utra ba pet ki jinglong jing em jongki. Tani tau trai ong kum no ong ya bakum kita ki breu. Utrai ong kum no ka khamba ya u lada ante do mau terlihat u bakrau ka rendang jong u wan berat ya u haduriau. Ban haba upan pentut ya uwei na kini ki baret. Jisu ong ya kum tau brio uba pentut iki wei ban wan show Jesus Christ mo ki don ki senran ro ki bakang ki na ban wan show Jesus Christ le Jesus Christ ong sia ki bikin man changa ki don ro ki brio ki bolong komunik senran ki bakang ki wei ban wan show Jesus Christ le ba ki khang da ke jinglong jing im jong ki hi ka khang ki wei ban wan show Christ ki brio ka persai ki ong ni khamla ma ngap leng bapat long Kristan ban ki te ki bolong Kristan bothok biskor Kristan badikiat batanglang ba auria haga kam gi jingtrei rum itikena strei tang mendep strei tang ban shupen i mdan gi jingtrei hok mdan gi jingtrei bha strei tang ban shudep rukom kita gi bapet kim yu ite ya kata ka quality mo ka jinglong Kristan ka basisha ha kita gi bakamil di ki balong Kristan Jisu ang kordet utau breu lada ka jingjin thut kami na utau breu kabhaban te na udo mau terlihat ni rendang ong Jisu ban berat utau breu sha ta shaduriau ban ngam jelop no hangta tagadi ka tau try ong ngani ka sngi banginam day ban long ki mau jin thut ni ka jingjin thut ya kita ki weipat ki bamut ban but sha yau try tadi ta kwa ban ong ifi ki sngi wat ai ba ki breu ki dong ni khambha mi ki breu perthai ban ita ki Kristan ni Kristan shwe shurut ba ni Kristan shwe dom bishni mi i ke jing et mi i ke sok ke jom sim mi i ke jing baham mi i ke jing sbun mi i ke jing kemen haki mi i shisha ke jing ai ne mi i ke jing ai sha islam mi i ke jing jamnu mi i shisha te ka bor hala di ki mi i te ding ta kum no ngin buat yaki re habo Kristan ulong bekemen ulong bekloi ban yarhab ulong babha ulong shisha ubale sbun yaki brio setiap nam tang da kata ke jing long ru tang da kata ke quality ru am ki brio em ki nang buat not yo Jesus Christ ni filong Kristan itnat shisha fi ba filong Kristan ni ngiru ikwa ban buat lang no yo Jesus Christ ni ga jing em ga jong pi shisha ngiru ikwa lang ban long no kum pi nambar kum pi buat utra ngiru ikwa ban buat lang no yo Jesus Christ kadeng ta fitrah ki kam ki jam wat ju trai tang mandap kan mawi kan ikwe blay lo ai fi tu ka kam kada wat ju ut ba bun kam wat ju ut ba ka kya ta ka kam teng ki brio ki don kam jing arab na pi teng fiu trai ta mandap na fiu da ka ba penat da ka ba phoi ban trai da ka ba mo da ka ta ka jing bom ban se fi trai utram kwa ara bangin long kum ta trai da ka jing kemen or blay lo akar kui fi na ka kam don si bun ki brio ki bam yo kam pi don ni ka kam don si bun ki brio ku kwat kam kim yo ka kam pi don ka kam trai ba de trai ba le ba wala da thaj makana ro pan borong ai boring atra bangan trai ba ni ka kam ki brio ku don coming akin yo jing ku long ba kloi ban yarap wanum kemi lenti kan nong kan mau kan nong pinyo bin otrai par otrai kerku em ya pi un kerku de tang ya pi un kerku wat ki kon ki ti jong pi ru pi habang i shakri otrai ka long term
kam dei ka long short term ni ka long term tadai dam ni shakri utrai ke jingker ku kam ban tang phi de wat ye ti kon ti jong phi kon pateng jong phi ki bahadian ru tadai ta wanam train no ban yo ikan nong hang ni wanam train no ikan nong fin yo na menta fin yo nong ni ki breu kimi lan ti kan nong nau trai tadai ta de fi trai bah trai hok le bah ya ka kam burom mi ta kam ko bleu ai phi but ai ba ki breu kin yu jisu haga jing em ka jong phi ngakwa ban duai na kam ta jong phi ni ka por ba bleu ai bor ya phi of chikri utrai chin jen thot ki wan fin yo bor ban ya chaprang fin nam de man du man sim ri tangkan ni ka we ngaduai na kam ta jong phi ru ba ki breu ki pe ya phi kin Jesus Christ ba kir kin yo man sim ban bot lang utrai am de fin long jin jen thot ya ka ki breu ken namar ka jing em ka bam ya hap ka bam de dor ken bat ke jing kai ke jong trai ina duai ni ka por bleu ai bor ni ina duai ni ka por try ango imego pa ngi sngo ni ktien hang ni sngi ni ka por ka bamenta ngana duai ko pa mta ki khon ki jong me ki bedan hapreng jo ke jing sha chin thut ablai sha ki breu ki thut ya pi ki breu ki that ya pi ki wit ya pi ringa duai finang ya ta ka bor pinang ya ta ke jing slek ke jong try pinang ya ban long bi kum ta la ka prothe ka thut ifi kam lei ru try sngo bha ya pi duai finang ya ba galanti ke jong try pinang so bha bi try ngai bu try unang the ke jing ka khu ke jing ke jong pi pinang ya na ka bor na ka jingai chike jingai pinang ya na ka jing job chike jing job tat ado ka sngi ke jing wan ke jong try but ya pi ru ngada duai bleu nang ai bor ya pi finom long ka jin thot pangangai la da pinang long ke jing im ka barim ru try on ai no ke jing long ka batma ya pi ndo ta ka sngi pilong brio badu ki finam dei chu badu ki pilong brio bathat bu wet bu thot bu trai tang bandep na tang ka jing bamban si kita ka jing long baro gin kan le no fin yo ya ka jing long ke jong Jesus Christ brio bu yai sha aslam u ba yai ne bas bun ba kemen badap da ke jing it ba jem no ba badan ka bor la dinga duai pinyo diang ye kita ki so ki jong man sim ba ki brio ki pe fi ki ni Jesus palang ba ka jing im ke jong pi la ban wan lam shibon ki men sim sha hima ka jong trai bangada duai beliau ai bor pi la ka de hayeng na ka jing trainer la hayeng na ha bar hang no pin long bet gumba u jisu u long pin don ye ka nature ya ka jing long ka jong Jesus Christ pin long bet gum u jisu ha borok ki benta ka ji im jong pi ka duai nga ker kui pi ka ni ka sngi ha ka kerteng u jisu pin long ki breu shisha ki ba kharoi ki ba man bha ka ji im ba kan jado ka ji im ba kan jam sim ha ki ek e borok pinang man bha pinang kharoi pinang long ka jing ker ku ha kerteng jisu nga ker kui fi amen ba amen try nang ker kui fi in sekindo biang la shai ka sngi nang ya da ka bor ha try ro la janwan ini pen kre la di man la ka sngi jing sok jong try lor ka fi flesh amen